ngan ya thu api kilala ban pen ko ngo kat ya ka sarkar India bakin ya san ya kata ka sekolah jong lai kenhun ban ong ba ka sarkar India kadi ban yada ya ka tin ka telik ya ka khandau ka siap ya ka riti ka dustur bat ya ka jinglong kerpang bat kum juru ban wanra ya kilat penro ya po Tripura maki ki belade ki ritpaj ala ka jong ki jangla habaki ya terli ki dang la ban yada ban kentiu ban penek pansa ya ka jait menru ka jongi oh ya ka jait menru ka jongki mengilai ki badang dei ki hepaj ala ka jong kala ngidang la ladang nginang ban ya terli ngidang la lada nginang ban ya terilang para mengi para ribaik hakang ne kapor ngiladap ailat da kiseng rithor katu kisnem katu labiang Marvin Sen palai labio khatsan teli kisnem hakajing ngaburam ya isimet ulong orang ba obodon buram do fakor ngamla benlen ya kata hanre ngim sklem semlayo i ya kiso kibami nang ta kapor kaladai bangin bujlina kapor kaladai ban ailat langno sasisin ya kiseng rilum kijongi bangin mi khmat apo darba parlimen pilajit yuba hover hanyota pilajit yuma hopping stone lingdo pilajit yuba Gigi Swell pilajit iba abandon kar luki balong kum ki MP jong keseng rilum kini kila penpau nam ya kajak meru jongi kini kila keren ya ki mat ki jura ki bakrau hati po darba parlimen ngem syam lakut tengah po khana para kila let hadu Delhi benya site namta ki jing ki jing jenjar hakari ba kajak meru lada ki seng rilum ki jongi kila la hakawai ka sengi ban pen ko ngukat ya ka endera kandhi ban ayangi ya kejela ngidang la hadu menta ban yada ya kari ba kajak meru jongi ngidang la hadu menta ban pen klan ya sik schedule baknang bangin yo ban yada bat penek pensa ya kiriti dustur ngidang la hadu menta para bi ban wanra ya kilat penroi ke babon hakani ka por ka bamta khat khandai tarik paribit let da ka jingmot jing perkhat da ka jing sokhia da ka jing it ya la ka jong kari ba ka jai penriu let da ka jingmot ya ka ba pin tap ya ka bot ka jong pi na benta ban yada ya ka jai penriu la jong nam ta ban penek pensa ya kiriti ke dustur na benta ban kentiu ya ka jai penriu ka jongi hakiliang baro let ban ay ya ka jing kersan ya ka seng rilum da ka ba pin kersan ya kene ga jinge teli jong ar teli kiseng rilum ngaso ban ai kuble ya kene girang ba ki balawan sakhmat ban ya teli ka kamram ke jong paj ba kalong ban pin ai lang ya kata ka kti ka mon ka kti ka diang ban pen scam ya kata ka jing teli nawa blei da ka jing teli ngin tei ya la ka jong kari bat ka jep ber go jongi nyonya u badam mar persya ya ka dur jong ka bom ai ba ka bom kan pen sawa ya kita kisur idri ke jong ka nam ta ban yada ya la ka jong kari ba ka jep menriu hador ba parlimen ai ba kinong rim jong ka HSPDP kinong rim ke jong using kinyo jaka po darba parlimen da ka bangin keren ya kini kinong rim ya kini ki isu hapo darba parlimen hangta pin sayo i sa sisin baya kasur jong ka jep mru go jongi nginyo pen sngu hakti ka darba ba hapo parlimen tang kini kitin ba khendian kublai shibun si ajar ngu hakabom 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 kublai shibun si ajar ngu